Ibnyang subay pi ki prabi bagi parlok borok sya ni ka jingmani ka jongi yo Blei ka ni ka sngewutrai ka belong sngewutrai ka ba Kyrpang ka ba kum ka Balang hasit lup ka perthei ngira khe ya ka kum ka Pentecost Sunday man rakhe ya ka jingwan hiar ka jong umusim bukhu jong ka jingkular ngiangu yo Blei ba Blei upli ki ni kalat bangin mane yo bangin te ye giduan haki yang gisem ke jongi bat nga kermen balang ba jong ni sakri ngin mat ye jing Kyrkhu ke jong kham tame ngin mat ya ke jing penthamai bor ke jong umun se bokhuj jong Blei hasha begin ya chafrang ngin pendem hu Blei ha jing Dubai Blei bokpa jongi ubah peneng ngin gadag bokhrau ban aingu ye me ko trabe ye memang Blei ubadap dak jing id bag jing snai melong Blei upendap pembiang jing ko jongi melong Blei uba dak jing it pemayan ke jong me melapha lo jong khun bala khamarwe uba lawan nak benta ban penim iki beri ki bajat ki baram ki pop ki bokum mangi ngiangu yeme ku trai ba sahisen pat ngiyo ban rakhe yang ni ka Pentecost Sunday ku trai it ban rakhe makan mau ya ka jingwan hiar ka jong men se bokhu jong ka jingkular ubalalong ka daw bagi sendran jong me kila yo ya ka bo ban friang ya ka gospel syakaleng ka perthai bat ngiru ngelong keno ya benta ku trabe it ndak ni ka jing shai jong ka gospel baling ba jong ni ka por ka bagi dang mani me ku trai pun khu ji dono de jimut jibur khat ke jongi bangi la ku taman pelai ja ke jing borok para ke jing mani jing me ngin mani me men sim ba ke bisha ngin mar ro jing pet mai bor ke jong umen sim khu jong me namar ngi pan kini baro ha ka teng jing trai bu na ne ba ye jong yu Yesus Kristus amen ha ni ke por ngan khot ye ka praise and worship team bakanya lam ngi ka jing ruai ba ke jing ro yu trai bo Blei jongi bahadin jong ka praise and worship an khot ye kong sis imli binyalam ha ba puli nak ti ka jong Blei bat ha ka jing duai nyai ngo yu Blei ulong sisa ubakhrau ubai yet ingi man lagi khilip mat bengiya ki jingim ki jongi ngi yo biang ki ngi ben sakri yu Blei udang ai biang sakhi sini ki jingim ki jongi bengin yo mat ki jing Kyrkhu lyngba ki ka jing sakri ki jongi kom tang khot sngewbha pi benya ruai bat ngi kalong ke jing ruai kalong ke ba ke ke ba pen kre ke donot ke jongi ke jing ruai kalong ke bangi lek ban mani su Blei kalong ke ba pen rehemi ke ye ke mensim ke jongi habangi sakri ye Blei pui ke perthei bro koi tang ki jing kelumar sudah ke bor jong ke maryang kawan ha ke di perthei ban ngi ke bala tho ke ting jong Blei kalawan ja pat perthei kalok tang sipor sisa tang sipor ngin em ha perthei bat kani ke jing ruai pun ken mau yangi kom tang ni shimata da ka surjo ke jing kemen perthei yeng shong basa ngi ruai lang ngi penon borom e kreng ke jong Blei perthei yeng shong basa ngalong nong we haka ka jingkin show jonga ha bling spark bashisha angel ki akangot na ching khang bling bakli but I'm so being sure how can it the birthday I try maybe I'm not love for mommy ngam yo im bleng ha trai kum dong an le ha ngel mi akangot na ching khang bleng bap mi but ngam so de in sure ha ta ni ka birthday ha ri bleng ha burom nim im chu nom I la sil
pa utrai Kurta jing chok lem wai Angel kia kangon Na jing kang bring bap ni Bat nam snow Being sure Hakani kaput nei Atrai itim Ngam don lok kumami Kadang am yo imreng Atrai kum nungan le Angel kia kangon Na jing kang bring bap ni Bat nam snow Being sure Hakani kaput nei Atrai itim Ngam don lok kumami Kadang am yo imreng Atrai kum nungan le Angel kia kangon Na jing kang bring bap ni Bat nam snow Being sure Hakani kaput nei Bat nam snow Being sure Hakani kaput nei Bên khu ya dono jong nga atrai Bên temayu min sim hapo jong nga Bên khu ya dono jong nga atrai Bên temayu min sim hapo jong nga Wan beno yang nga nakma jong mi atrai Wachim no you min sim hapo jong nga Wan lampat hanga Jing kmen jing penim jong mi Bintamayu min sim hapo jong nga Sim hapo trong ngang Bên khu ya dono jong nga atrai Bên tamayu min sim hapo trong ngang Wan meno yang nga nakma jong ni atrai Wachim no you min sim hapo jong nga Wan lampan hanga Jing kmen jing pet nim jong ni Bintamayu min sim hapo jong nga Wan beno yang nga nakma jong ni atrai Wachim no you min sim hapo jong nga Wan lampat hanga Jing kmen jing penim jong ni Bintamayu min sim hapo jong nga Bintamayu min sim hapo jong nga Haswa bangin le lang so Blei jing duai kan pule kat tu kan ni kita kon ka tien ke jong Blei ki bangin la ban sem na ka gospel jong uyo anes kalandong ka ban nyau kat khot ka balai pun nyau hadu lai phu khandai bat na ki kam jong ki apostol kalandong ka baar kat khot ka ban kong hadu ka basau Te ha kasngi ka bakhat do kasngi ka bakrau jong ka jing khawai niam u Jisu ulayeng bat ula perta udaong
la dau unu noru usngau sliang ai ba unwan hanga ba undi ru jar ubanget hanga kumba la ong ka jingtho ki wa ba im ki nyai tu no na ka do no jong u nrei ka neu la kren sapang umsim ya uba kita ki banget ya u kin sapdiang namar 4 sim la ai ya umsim khoi naba 4 sim la pendon burom ya Jesu tin dala poi ke singi Pentecost ki barok ki laya don lang hakwe ke jaka ti kendet lawan ke jing sawana beneng kum kal erba babe ke tab bat kala pendam ya ka yeng barok ka we ha ka ba ki laya song bat la pau haki ki tlie ki bapat penan kum ha ka ding te kala song halor we pa we naki bat la pendap ya ki barok dau umsiem bakoi bat kilaya sedang ban kren hakwe pat gitliet kat kumba umsiem ulai bore ki ban kren tuni pendam ha jeng duai kumni au Blei bo pa jungi babneng ngiwan ya ka ban ai ngu e embe ko kunran hagane ka sngi ka bakrau bakentang ka jongme try ngi ai ngu eme namar me bepla engi atrai bengila bengindon kumne hapok ka yeng ka bakoi bakentang ka jongme bengin syakri me pendon burom ban pengkrawe ka ketang ka jongme ban bengin ngap ka tien ba im ba don bor ka jongme ko kunrat be e ban bengin khot kat pat we ka ketang ka jongme Jesu be e ba kodor ngi ai ngu e me bamila ai ka jing start ko kunrat be e hau khun bri kunrat bawat lang idon pedang kene ke jing ele ka ba kum ki khon ki jongme kimla satya benya keu lang sa ka yeng ba khoi ba kentang ka jongme rai ablei ngiyo kene kalan bamela ai ko kan ra ka jing san bangin yo lang ba kene ki kor ki bor ki ban pen sngo bat pen yo i ha ki khon ki jongme ko kan ra be bangila bnya i ha ki yeng ki kisam ki jongi ki yo sngo ga tien ba em ba don bor ki jongme bengin syakri me hapok ki yeng ki sam ki jongi lane ha gnu ki jakka ki bangi ngidon ko konrat be snai ku Jesu be ya ka bambe minom e no kan try be yangi kam tam a try be hagne ka sngi ablei kalong ka sngi ka bakrau ba kentang ka jongme ka Pentecost Sunday kan try be try mi i ban me tep ko konrat ngi em ha ki sngi ki ba ki sngi jong ki jingiale ko konrat be hakaba kum mangi kari ke jaj benrio ke percaya barok kowe ngi yo mat ngane ke klam jeng pang ko konrat be try Jesu be ngi kerpat eme ko konrat be ba me mendon rekat lambat ngi numsa ko konrat be begin tieng bengi sme yakini ki barok namar ngi tip scam ablai begini ki barok ki jalang ba ke jeng tip ke jongme ko konrat be bat irap yang ia try be bengila bat penkre lagi jong ki jing em ken kupa try Jesu mi i bengilong ki brio ki bajot ba ki barem ki bapop ko konrat be ki bengimla bengin le ru em dala de ngim don ka bor ko try be bengin le ru em rei ngi kerpat ki jing is Blei ki jong me ken try be ya ka ba me min pha ko konrat be lau jong mesiem ba khoi jong me ko try bu un kren hapo jongi i we ki kon bagi jing tau ki bakordor ki jongbe ko konrat be bangila bangin sngo tho ko konrat be bangilong ki nong pom tu pha me melo jong mesiem ba khoi ko try be bun tau tmai ki jing em ki jing long jingi i we bangila ko konrat be bangin le ka mon ka ba khoi jongme bangila bangin ya ngin yang ngin em ka ne ka percaya ka badap ki jing bagi jing le ngin em ngin ya haki an ki jongme kan try be nala de ngi tep bangimla ko konrat rengi ai pan ka bon na me bamen pensai boringi i ku pa be bangila la sisa bangin em hakane ka sela percaya ngin ya le ikini ki jing barok ko konrat be da ka ba IT be sandi alut tang hame thau thamai ko konrat be ya ka jing em jongi i we ablei bangila bangilong de sisa kita ki khon ki jongme ko try be ki ba plai ka tang ba em ba don bor ka jongme ko konrat be ka bidang sla sa akan ka sela kan do ko try ya rap yang i try bangila pa kre la ki jong ki jing em ko konrat ka ba me bedang ai yang i ka por ko konrat akan ka sela kan do knam bangila ko try bangilong da sisa ki khon ki jongme ko Jesu be jongi to isen Blei be jonga ne ka por ngebuti ko konrat namta
inong kren I pastor kan tribe I sakri jong me pastor aji lalu bade ban sami ka tien ba em ba kodor ke jong me hakne kapor isne Blei ko mabju pendon kami lo jong sakri ki por baro isne ko pa bi ba min don kat lambat I hakne ka klip mat ko knat ba ai bike ai baro ki ba mi na ka sento ju sakri jong me ki dalong sisa ka bor ko knat ki ban thau tmai ka jing em ka jing long jingi iwei pe iwei ko tribe ki ban dalong sisa ka jing mentoy ko knat ba dia rap ya baro ki nong ngap tribe ki ba yo ngoi ka tien ka kubor na ku sakri jong me trai kin la ban pdiang bat kin le tribe ya ka ba ki yo ngau trai lamba ka tien ba em ka jong me jisu be don kat trai lambat ki program baro ki barang sa hakane ka sngi tribe abi ki baro ki ba ngin le ngin pendep ko trai kin long be nak benta ka burom bat ka kerteng ka jong me trai hikai ngi kumno bengin em hala ka sngi banang penklannya ke jinget ke jongi ko trai sngau pai ka bango ke jengi da bengi pan ki ne baro ka tengu trai jisu balong nong pen em nong siu spa jongi nado menta seduk bom cukur ru amen hakani ka porpat ngin sio ban lum no ya kijing aingu ngi penpa ko jisu ngu ipi pramait ki bayi kirshan ya ki kam jong ka balang wat habdeng joni ki singi ki por ki baye bat kum ka balang rung ki don sibun ki kam ban pendep nolor ka pembetun biang ya ka jing siu ki tulap ki no turai ki jongi ki bisindari ki baye ki jongi ki kam leisen ka bangi kiner sekitu ki badan kam bat ki wei de ki kam Blei sim la pelangkot ki khti ka jong ban Kyrkhu ka balang ka jongi bahani ka por ka bangi ne seng la ki yang ki sem jongi ngin lumi ki jing aingu ban pen poi sha kabalang kumba ngi jule man kasngi utrai barkat bangi nang lumi ke jaingu haki yang gisem jungi ngi nyo sngoru ya ke jerwai ka Kyrpang na I meba riskem sang pliang lam jing shai hun hap ding jing ling obun alam yanga kamit kadung ngaruk ngaklem jing hun ya lam yanga rimi yanga ban isha jengai ba ngam ton ching qua si jam ka biang yang ngam judu wai ya me baju his name ya lam yang jing it bertai ba jong me kim ya day alam yang la ngala tiếng bát ngala jus ngô meng yang try yo glad kitai kisnem bor ba jong me yang akan pin yai ne alam yang ngayat lyngba klau ba karikin ja alam yang jing dom kasayo don ruki jing ma go try tension mami yang lam jing shai hun hap ding jing ling obun alam yang ngengo yu Blei bang yo mas askor yu khubor na ktien jong lyngba
ka syakri ka jong u ikhun samla jong balang i me baris khem syang pliang ublei un Kyrkhu yi unang penon kam yi iki sap kita ni bola ai ha ka penon burom yu bon Kyrkhu yang iru bahasa skor ya ni khubor lyngba jong jing duai tu ge pa shu blei jing duai ba tang ya kini ki jing ai ngo ublei bok pa jong yu ba beneng ni ai ngo ko trai ba na khti kabis nei jong me the ye ki jing Kyrkhu ko trai ba ye ha ka jing em jongi ha ki long yeng ki long sem jongi bana ge ni ki jing Kyrkhu ki jong me ko trai ba ye ngiman lam ye ni ki jing ai ki barit ban penon kam nam da kam jong me ngi duai men Kyrkhu ki ni jing ai ngo ko trai ba hang no baka balang ki penon kam ko trai kan long ka jing Kyrkhu ka kam ka jong me leng ba jong ka balang Kyrkhu ki ti barok ki balano syaka ni ka jing ai ngo ban yai pengkan mau ko trai ngi barabor ko trai ba ye ya ki jong kam pengen ai ti ye ki jing em ki jongi syame namar bangi pan di kini baro hagar teng jung trai bu nom be ye jongi Yesus Kristus amen ngalong meneh pas dang bakani kedai ke Pentecost Sunday ke bangira khi ke jing wan her ke jong men se mo khoj kumba ujisu ulakular ni dan hap deng jongi i pastor jong distrik ke jongi ibangai baro nanging itho bha irawen arji lalu iban pa ko jing sungu yi baila pdiang ke jikot so bha jong ka balang bani simenta hakani ko online worship service hakani ke sing utrai ka Kyrpang Blei ujiban kamrat ba ai barngai schem ba limai khubor ke boleh wan lam lyngba lo jong syakri kalong ka jing Kyrkhu kalong ka jing pathmai boringi baro ki basngap bat ki basha skor yaka baraswa bangin yo baca skor ke khubor nak ting jong Blei nalau jong syakri ngine simenta banyarwai lang ka jirwai ka basans pa prahupra sans pa prahupra try ko makasngi Pentecost atau the da kabor ba bakrau ban ing do ki pop ko makading berhem amen sem bakhut to one Raikum haka sni Pentecost atu teda kabor ba bakrau dan ing du ki pop kom haka ding barhem amen simbakun duwan amen simba jamnut atuan no kloy iki kun jong me don kam jing em endo ki jing sngewbha ki sentu perthai bangan bud rutang yamin try dang up hadu kanikapor human simba khut ka jing gular ba men the no hap reng jong ni try men ta human simba khut ka bor amen simba jamnut atuan no kloy iki kun jong me don kam jing em endo ki jing sngewbha ki sentiu perthai bangan bud rutang yamin Pastor bayalam ye Jingiaseng balik ki para banget bi baro apo juga Balang Presbyterian Pohkseh ban ki padru ki balang ki balapan pet ye kini ke program hakini ke por ke bementa hak beningkong nga ai ku Blei pilang baro hak kerteng ke batiang tam jong nong pen im jengi Yesus Kristus
Kani ke Sunday ke Kyrpang. Hakaba ke Balang Situlup ke Perthei Kyrkhu ka kum ke Pentecost Sunday. Shushu na ke benta jongi kum ke Balang Presbyterian hari India. Labu Kyrpang ru ini ke sengi. Bahkan day ke General Assembly Day of Prayer. Kumta ngai ku Blei Pentecost Sunday ya pi baro ringkap ba ke jingduai. Bangin mat ya ke jing pensyait bor. Saya sin pat jom mensim khut jong Blei. Ha ke jing jingi shimet. Lem haki yeng kisem jongi baro. Klem de penslam ngine poi bet no. Syaka benta jo ke jing selok na ke tien ke bakhut ke jong Blei. Hadien bangala dem banduai ya ke ke bo Blei ukwa ban kren na ke benta jongi ha ke bokum ke ni ke sengi. La shon ha ke donut jonga ya ke wei ke phang ke balak jer kerteng ya ka kibami na ke Pentecost. Nganong biang kibami na ke Pentecost. Ngam shimla jit inu nu ke benta na ke tien ke jong Blei ban longkum ke nongrem hen rekat bangadang ya ha ke jingkren ngan sekedau ye pi ye ki benta kamtam ki be sno bat ke ni ke phang ke bangin ye kren. Hashwa begin ya chakman to nye le sin pat chu Blei ha ke jingduai. Ha ke jingjar kan rat jo ke por ke benta sin ngi khot ye ke jingdon rengkat jome lembat ngi. Abang ini ban sngap ika ketien jong me nginyo sngau kan rat ya ke bor ke jongka na ke benta jong ilang baro. Kumta kan rat ya rap ingi ki bas sngap ika ketien jong me lagi long bangidon haki yeng ki sem na ki nunu ki jaka nginyo sngau ika jing syai ba ke bor ke ketien jong me bangin pdiang ru ika ha ke donut ke jongi. Ya rap Kyrpang yang aku kan rat syakri jong me mibit penyeng yu ni ke por. Bagi ki bun kren kalong ke jing kren ke jong me. Atau keren macam nu Jisu kikten jomelom so na maru Jisu ngipan kini baro. Amen. Kaphang kabangin ni keren hakini kapor ke bentang kalong ki bami na ke Pentecost. Henry Shwa bangin poi sya kaphang tangkum ke jingpen ken mau. Sya enga ban ye thu lingkot ye pi sya phang jo ke Pentecost. Pentecost Sunday ketika pat ke jingja ke Kyrpang ba haka kalender jong ke Balang barok kewe. Nama day hakini ke sengi. Ngikin mau ya ke jingwan her mensim khot jong Blei ban yai sa lem ringkat bat ngi. Ya ke ni ke jingja la record haki kitab ki kam ki apostle kelenong ke baat naduk dekat ke beningkong hadu ke bakut ke jongka. Kini ke jingja jong ke jingwan her jo mensim khot jong Blei kini ke jingja kabala jaru saupusngi hadin jong ke jingmi pat jong Jesus Christ. Ngasutanat pai ke jingkran jong new wing nong thokot bukteng Robert Bear habo batai sya phang ke Pentecost ong kumni ke ketien pareng ban nga persangkala khasieka. Wong kumni Bethlehem was God with us. Calvary was God for us and Pentecost is God in us. Bethlehem kadai sya phang ublei lembat ngi. Calvary kalong ublei na kebentan jangi. But ke Pentecost kadai ublei hangi. Dah ketu ke jing batai tu gini pai no menta sya ke phang ke bangini selok. Kumala ong ye pi mene ke phang bangini kran ne ke por kalong ki bami na ke Pentecost. Dan bontili ki bami na ke jingwan hierno mensim ko ha ke sengi Pentecost. Ki biblical scholar ki batai bakawai na ke bami na ke sengi Pentecost kalong balakha ya ke balang ke birthday of the church. Nginum laban pedlut ikiwai pat ru ki bami Henry hakani ke por ngin pet tang arteli ki bami na ke jingwan her jong mensim bakot ha ke sengi Pentecost. Kebeningkong ke bami lembak ke jingwan her mensim bakot ha ke sengi Pentecost kalong la pen kela ya ke jing syap tieng sya ke jing shlor. Nganong biang kebeningkong ke bami hana ke jingwan her mensim bakot ha ke sengi Pentecost kalong la pen kela ya ke jing syap ting sya ke jing shlur. Tongin dia pa syaki kam ki apostle kelanong gabaar kabar record ke jingja jong ke Pentecost. Wei na ki brio ki badan benta ba ha ke jingja jong ke Pentecost. Day u Petrus. Tongin dia pe chapang jong Petrus hendring ni pe haki arteli ki benta.
Benta ke peningkong, haswa ke Pentecost, ke benta ke baar, hadin ke Pentecost. Haswa jo ke Pentecost, ngikin mau yu Petrus, bau deu senran uba shitrahem ba, bat ba kmat ba jong Jesus Christ. Udeu way uba la syakin top hak inner circle jong Jesus. Kawai pat ka bengijukin mau bahas pang jong Petrus, haswa jo ke Pentecost kalong. Bamu ulat len yau Jisu hadu laisin. Pansh ke ketien ke jong Blei gospel jong Markus kelang ke bakat sao ke dekat ke ban ripu pra hadu nyopu ar. Kalau ya tu ingi ulat len yau Jisu hadu laisin. Lada wat banyak ya ke dau balai bau len yau Jisu pensyam badan tang kawai bat kata ke day ke jing syap tieng. Kejing syap ting jong kalau long ke dau bon leno yu Jisu. Syap ting ba yu mo uru usyakem lembanu Jisu. Syap ting ba mo uru ulak ban syak sempat ba syak sedin halojong geding pena. Kumta nama kata kejing syap ting ke besen syari kejing berperkat ya ke mensim jong Kapan long yu bon len yu Jisu haduk laisin. Kata ke kejing jong Petrus haswa jong ke Pentecost. Tung ini pat ikajing jong Petrus hadin jong ke Pentecost. Hadin jong ke Pentecost ang ketien jong Blei kam ki apostel lenong ke baar ke dekat ke besau. Lain ang ketien jong Blei bala pendap iki sendran do mensim bakut jong Blei. Bat kene ka kentup ru yo Petrus. Yo Petrus ru la pendap yu do mensim bakut jong Blei. Kaya kebula le hadin jong kejing syak pendap du mensim bakut jong Blei kejing jong Blei ula jid yu ban yalap ya ka gospel jong kejing penem. Ula de unong yalap uban ningkong ha ke jeseng yalap ke bapajba hadin jong ke Pentecost. Kejing yang jong ban yalap ka penpau ya ke mensim jong kejing slur. Don syuk kejing syap ting. Let's say ngamudur ha kapor bulan yu Jisu ulan tang hapdeng jong kejing dan tang keniat ngut kibriu. Ang ketien jong Blei ke kentai bekidan kat tu kan ni kirang ba. Handre habau yang pat ban yalap ya ke gospel jong kejing penem hadin jong kejing Pentecost. Hadin jong kejing dap jong mensim baklut kejing jong Ula yang hapdeng shibon ngut ki pau hajar ngut ki patba. Salyashu ting shu yang ban keren ya ke jing shisha jong ke gospel. Kumta lalangi syem na magata ya ke jing jong Petrus hakini ki arteli ki benta. Penyu na magata. Bahaswa jong ke Pentecost ulang beriu padap la ke jing syap ting. Hadin jong ke Pentecost ulang long ubriu baslor. Haswa jong ke Pentecost kejing syap ting ka penlong yu bun len yu Jisu. Handre hadin jong ke Pentecost ula kelalong ubaslur. Kum tangilak banong. Bakai ka bami na kini kejingwan her jong mensim bakoi ha ke sengi Pentecost kalong. Lapen kela ya kejing syap ting sya kejing slur. Para bangit biihit kamut ayu na kabenta jongi. Hakabakum kene kapor kabangirki ya ka Pentecost Sunday jong ka senam arajar arpo. Habangi dan hakabakum kene sengi man ken mau ya kejingwan her jong mensim bakoi ha ke sengi Pentecost ka penken mau yangi. Baka dan ka bol baka jingwan her mensim bakoi jong Blei bakata kalong. Ban penkela ya ki jing syap ting ki jongi sya ka jing slur. Dah kiwe ki kentien ngilak banong bala bojlino ya ke jing syap ting ki jongi sya ke jing slur. Apa keren sepang ke jing syap ting para bange bihet ke jing syap ting kalong ka basisha ke jing jongi ki briu. Baru ngiyat lyngba ke jing syap ting. Kam tam ha ki por ki bakum kini ka bangidan hapeng ke jing syak herthma hau ne virus. La sensyar ke jing jum perkat ke jongi dah ke jing syap ting. Ke jing syap ting. Kaktian pareng ki penenkam de kaktian fia. Bat sotenat baban batai ke jing syap ting daki akronim sejong ni kaktian fia FEAR. F kamut false, E kamut evidence, A kamut appearing, R kamut real. Fear nama kata kadai false evidence appearing real. Depan kelah hasi kamut ka
jing pen shisha ya ki bom shisha Henry ki bapau kum ki ba shisha kata ke jing siap tiang bagai ke jing siap tiang kale ke jing siap tiang kala pan Pentecost wat ya ke jinget ke jonga bat ke jong pi ngala kendo artli ki car accident ha ke jing ke jonga ba bro artli de ni ki dau pangayot thia por banganya ya ke kali kawai ke jingja ndang lawan pai na juai ba kawai pak ke jingja ndang lawan pai boro shiyeng ringkat bi kyau ik thau ki khon I melari ndang lawan pai na ghoti ha ke por men kei ka bala ja hadian jo kata ke jingja jo ke accident ka bala ja ha gari khana ndang lawan pai na ghoti kadon ke jing siap tieng ban syong kali bala danga syong ru ngala hab ban pet bhai ka khmat jong u driver Bat bun sin la nga syong ka kali ka khmat jonga kalong ba sunong nya kali na mga tieng ba uyo thia. Bat kum ta kawi ka singi ngalahap ban let ban pendet kawi ka kam ha ka children's home jonga sinot jongi Hawaii jer. Bat kum ta anda ngala dep ka kam lanta ngala wan pai ngala kem kawi ka tourist taxi ban wan pai no sieng ba ngala syong ha ka seat ka ba syakman. Bandau tu driver la nya ka kali. Man ka minute ka khmat ka jonga kalong show new driver man ka minute nga pet ye u nga ting ba yo thia ka kali kala nang nya ban dang la poi ngila tam ka soreng kham ngila sang man kiu tu op sung soreng kham neng si dan ti dukan ke badi so di kwai ba kum ta ter kensan new driver jon kal tourist taxi banga syong u pen pa you steering jong kali jong u ban nya chekal yang badan ti dukan ha ka jing siap tieng ngala tan yu tau steering na ka kti jong u ula pai ngana ka jingdom om beli pile kum tu tengok ong piyo thia em ong hem ngam dei bangayo thia hendrei ngamul li pentit kwai ni dukan sangap kata ke e bagi siap tieng kan le ka pentelat ya ka jinget ki jongi ngi siap tieng ban pla yu jisu ngi siap tieng e kala wei kala shai ki jongi ngi siap tieng bang yo ini jingpang COVID-19 ngi siap tieng e kala wei ngim tip ka ban jai ka jing em jongi ngi siap tieng e ka jingpang ji sitam baganget para bangit biit badan bon ngot na pedeng jong pi ki ba pet ni ka program ni ka por dan bon pedeng jong pi ki ba senshar ha ka jing siap tieng ha ka WhatsApp ka jonga nga compile kini ki prayer request ki jingkar pa jong jing duai na ki para bangit ali na ki brio ba nga syam ka ba phala kalong ba bon tali ki prayer request ki bangi yo na ki para bangit ka dei sya phang ban job ya ka jing siap tieng ban job ya ka jing siap tieng ki jing siap tieng na magata kalong ka ba shisha para bangit biit hendrei ha bangi dan ha bakum ka disengi ka bangi reke ya ka Pentecost Sunday ka jingwan hierno jo men se mako jong Blei ka ba penken mau ingi ba ka ba mi nang kata kalong la pen kalano i ka jing siap tieng sya ka jing slor nga kwa ban penken mau yang i ki para bangit biit bangim dan kam syu pan siap tieng ngim dan kam syu ban sya ba ka jing siap tieng kan sen sharingi ka kten jong Blei arti mati iwe hinyo ka ong na mar bu Blei syamla ai hangi yang min sim jong ka jing siap tieng ngim dan kam syu ban siap tieng ngiken mau yu Stephen uwe na ki apostle ngiken mau yu la tho sya phang ka jingja ka jing im jong u kal nong ka ba nyo jo ki kam ki apostle na do ka khat ka ba san pusan ter fi puli la ye tho ingi bu dan ki benta ki ba khat du jong ka jing im ka jong u ha ba kom ka ta ka por para bangit bi e ki la up kini ki brio ki ba mat balen the mau no ye u mar khamat u yeng pat ka jing yam na mal u sa sha len the mau Henry shim dan ke jing siap tieng ke dekat ke ba syakmat san ter ke itu ingi baka wei na ka daw ba siap tieng na mar baulong ubala dap du men sim bakho jong Blei para bangi bihit ngim dan kam syu ya ke jing siap tieng ha ka ba kom ke ne ke singi na ka jingwan her jo men sim bakho jong Blei ke singi Pentecost ka ayingi ka jingkin penkin mau bangin dan kam syu ban siap tieng para bangi bihit namar men sim bakho ula wan ban her la be no shingai ya ka jing siap tieng la bu angi da ka jing slur
So tenat ban perkat iki apostol haklanong kebasan kada khat ka arfu kendai ki kren ki kitien ngan penpuli na kebenta jongpi Teu Petrus baki apostol kila ya thup kila ong ngide ban kongo yu Blei kham tam ban ya kibriu kan ka pen mau ingi na mal kata baki ni ki senran jong Jesu wat abah baki de ban nyeng khmat jong san hedrin wat pedeng jong jing sharp berngam berset baki de ban lenno inong pen em jing Jesu Christ kim shim shap tieng baki ong ngide ban kongo yu Blei ban ya pi kibriu para bangeb ila dadan ko khubor Pentecost Sunday ka bana jingker men yang abat ipi kalong mo min sem ko wan ban ai ka jing pelan wan min sem ko wan ban ai ka jing pen kala na ka jing syap tieng sya ka jing long slur ka baar ka bami na ka Pentecost ka dei ka jing pen kubor pai bat nga shiki kam ki apostol ka nong ka dingkong ka dekat ka bapra ka tien jong Blei ka tho kumni Henry penyot diang ye kabor andala wanu men sim bakot api bat penlong kinong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat ha do kabakot jong keperthai kene gede dekat jong ke jingklar jong Jesu bo sapa yu men sim bakot la pendap ye kene ke jing itu lupa hakikam ki apostol nong ke baar ha ke jingwan her jong men sim bakot kumta ke sngi Pentecost lembah ke jingwan her men sim bakot kilamat ya kejing pen kubor. Kumnong item bala jah kejing pen kubor ki apostol la sakhi kini lemba artili kijing long kijongki kebaningkong kijing long kijongki kedai kejing lap jong Petrus pat ki khat wengut hak dekat ke bakat sau kelanong ke baar kam ke apostol dong Henry habau Petrus ulai yang lembat ki khat wengut ula penjami ke ketien ba ulai yathu yiki pet ini ke sermon ke jong Petrus pensyam balat ho hak dekat kat sa haduk dekat ke balai punriu ki dantang arpulai teli dekat balai pin puli yakni ke sermon jong Petrus bagi senran jong Jesu ka syempor tang lai minit Henry namar ke jingpen kubor ke jong mensim bakut jong Blei ka ba mi nak ke sermon ke balai minit ka badantang lai dekat angka ketin jong Blei ke dekat ke balai penyo Tiha bakila yo snow yakni kala dungak yaki hala ke donward pat kila ong ho Petrus pat kita ki we ki apostol apara kumno ngine kala dungak bakala pelong iki ban keli apara ke ka bang ide ban le kaktin jong Blei ke thu yangi bah kata ke jeseng yalap ke beningkong jong Petrus ladan hadut lai hajar ngun ki bala pdiang iki syaka balang para banget bi atukan nikam dei kata ka jingtre jong ka jingpun ku bor jong mensim ku jong Blei kadai para banget bi sermon ibatang lai minat arpur lai tili dekat lai hajar ngut ki wan syaka jinget hunong pen im jeng Jesus Christ kanikala banja tang lyngba ka jingpun ku bor jong mensim ku jong Blei kabaar kaba pensisha kaba kaktin jom Blei ka pensisha bakila mat e ka jingpun kubor de bakila le bon tiliki dak batki kampla pa sha ka dekat kaba sau plai ong kaktin jom Blei ti ka jing syap ting kala jah ki mensim baro ban bat bon ki jing pla bat ki dak kala la le de ki apostol kad ba pareng ka ong signs and wonders kini ki kentup nama kata ki kamba jong ki jing pen khia ye ki kamba jong ki jing be no ki sut but ya ki we kum ta de nama kan ni ke jing pen ku bor ba ki la ban le ye ki ni ki e baro ka so tanat bhaun perkhat chapang ji apostol ka de ha ka klenong ka ba nyo khat nyo mon ong ka de khat ka ba riu ha bala bran ki la ne la khat ki nong pen kala khongpong ya ka perthai kumta para bangi kumno kan nikala ban long ya kejing im jongki kumno kila ban le ini ki kam khla bat phla kumno kila ban syakhat kita kinang pen kala khongpong ya keperthai dei me tang namar kejing pen ku bor jom se bakhu jong Blei kamud ayu yang ni kapor lembah kejing rakhi jongi ya ke Pentecost Sunday sai si sen pat ngin sliang ya kejing pen ku boru men se bakho ha kejing im jingi shimat ha ki yeng ki sam jongi pat ka balang hi barok kawe
Para bangit biit ngakuan pen mau ye pi. Bala dan kenu ke bor ke bangi dan kam ye ke jing pen ku bor ke jong mensim bakoi ka day minta. U em bonus uwe ni kinong yalap. Uang ini ki kentien ki pasot nat ba. Daka pareng bangas persang pen kelang hasi. What the church needs today is not more machinery or better, not new organization or more and novel methods, but men whom the Holy Ghost can use. Uang ke iba ka balang ka don kamenta kam dei syuk ki machine ni ki ba khamba dei syuk ki seng ni ki kom tre ki ba thmai ki ba khamba hade ka ba ka balang ka don kam ni ki singi ki dei ki breu ki ba mat i ka jingpen ko bor chong men sim ba khot chong Blei. So shuru Charles Spurgeon uwe pat ni nong hilam. Habo kran sepang ka jing don kam yu mensim bakot ka jing pun ku bo ju mensim bakot ubatai kum ne ka pareng wang. Without the Spirit of God we can do nothing. We are as ships without wind, like branches without sap. We are withered like coals without fire. We are useless. Kelam ka jing pun ku bo ju mensim bakot jong Blei ngimlong ngilong kum ka jhat kelam ka er kita nak ding kelam ding bat ngin yap stai no ngilong kum doyong kelam ka ding bat ngin long ki bam mentoy ngidon kam nama kata ya ka jing pun ku bo ju mensim bakot para bangai bi ngidon kam ya ka jing pun ku bo ju mensim bakot mo ong yepi ha ka jing jingi shimat ha ki yeng ki sam jangi para ki balang ki jangi ka jing kali kalong balai ngidon kam ya jing ku bo mensim bakot ha kan ka por ka benta ka jubab kalong ka bangila ban syam nama kata ha ka kitab Ezekiel kalong ka balai penyo ha balai thu yengi syapang ki ing ki ba terkong ha ka them. Ban kumta para bangi biit ngidon kam minta ya ka jemput ko bojo mensim bakot jong Blei na mar para bangi biit ka dan ka jing terkong ka bakin jam mensim ha ka balang ha ka jing jingi shimat ha ki yeng kisam jingi ha ka jing dei jingi bo Blei ngidon kam shusho ya ka jing pun ko bor na mar bangi long ko bolong usol ba mensim bakot ula mi no no we Samuel nang ka ba khandre de khat ka ba khat sa ong hendre mensim utrai ula kenriano no usol ban kum tala pi pet ya kan ka jing long jon ka perthei be pet ya ka jing long je ki jing jingi shimat pet ya ka jing long je kirim pe yeng ka stan ngi i shisha bagadan ka jing terkong ka bakin ja mensim para pangibihin ya kan ka jing terkong ngi sakhi ki ba bon benta jo ka jing long kristan ka jongi ka bening kong para pangibihin ngi i ngi sakhi kan ka jing long terkong de haba mentangi dan shibon ki riu nyam ki balang ban ya ki riu Blei ke jing terkong ka pauru haba bon ki kon kristan kim ju it ban pule ya kan ka ktien ka jong Blei ni duai ke jing terkong ka pauru haba bon ki kon kristan ki em ka jing em ka ba shat marau jo ka jing di kyat bat drugs bat khalai bat ke jing pet ki film pornography ke jing terkong ka bakin jamin sim ka pauru namar kata bahabangi ngi kum ki kon kristan ngi kam it ngi jing sngewbha ban ya ka bangi it yu Blei ka jing terkong ka pauru de habangi dan ya ka dur jo ka jing long riu Blei hendre ngi lenno ya ka bor jongka ka jing terkong ka pauru habangi mla ban long ki sakhi jong Jisu para bangi bi ka jing terkong kalau ka pauru de haba ki subject sermon ladangi kren sepang ka pop ka jing bishar ki briu ki sngo ladang abu ki inverted comma ki long offended lada ki sngap ki khubor ki bakum kita para bangi bi kini bar ki pen pau ki jing long terkong bakum tangi dan kami ki jing pen ko bor jo mensim bako jong Blei ki jing terkong i ki baki rong wat ki yeng kristan ki jongi dan bon ki yeng kristan ki pam jupuli ka Bible pat ya duai ko mo postong dan ka jing sanut kam taman ki pojong ka lockdown kanung teli ni ki yeng kristan ki pa penting kena bandan ki jeseng duai men step jeseng duai men met ha ki yeng ki sem ki jongki ngamnum klet ikaw ki jingja ka balaja ha ka por bang yo mali rung yeng ka ki yeng ji ki para bangen pada ngila ong mangin pelong ki jing duai ngalapan ka Bible na ki
ki ong dan Bible ha ke yeng ki jong ki balakha ke yeng Kristan ki balakhe ha ke yeng Kristan ki ong dan Bible. Para bangit biit kan ka pen pau biang nama kata ke jing terkong ha ke jing mensim ha ki yeng Kristan. Menelai thu ipi ba lemba ke jing pen ku bor jong mensim ko jong Blei ki apostle ki la yo e ke nam ki nong pen ke la khongpong ye ke perthai. Mundur kat argon ki pen ke la khongpong ye ke perthai. Ada apa pendai pat ye ke jing long Kristan ha ke jing la ke jong ngi dan Kristan nyopo tam persen ki Kristan ha ke jela jong hatu ngilong not ne hem kita kinong pen ke la khongpong ye ke perthai. Ngilan kam na markata ya ka jing pen ku bor jong men sim ko jong Blei. Para bangin biit ha shwa bangin poise ka benta bangin pen kut na ko kubor. Kapang ka bangila ikran na ka por kalong ki ki ba mi na ka Pentecost. Bangala ya thu pi ka banin kong ka ba mi ka jing pen kala ya ka jing shap tiang sha ka jing slor ka ba ar ka ba mi na ka Pentecost ka ka jing sha pen ku bor. Handai shwa ban pen kut para bangin biit ka jing kelingi kalong. Pikwa em ya kan ni ke jingpen kala dan pikwa em ya kan ni ke ka ba mi ha ke singi Pentecost kan long ka ba shisha ru ha ke jing jong pi pikwa em man pen kala ya ke jing siap ting sa ke jing slor pikwa em ya ke jingpen ko bo jong men sim ko jong Blei bangang het ladang keli ni ke jing keli ate baro pen ong hoy pastor ngi kwa banyo e kan ni para bangit bi sei sin ngi don kam na magata banduai bo men sim ko on shong dap ha ke jing ke jongi baleng ong ka tin dap phai byang che to ka jing ja ki kam ka apostle ka nong ka ba ar ka khat ka ba saw ong ka tin jong Blei la pen dap ye ki baro do men sim ko klem ong bo men sim ko udan ha ki hande ula dap ha ki baro kum tangi dan kam du banduai men sim ko undap ha ka jing jong pi men sim ko la don bat ngi para bangim e ka badan kam kolong udap ne ha ka jing ke jonga bat ke jong pi ka don ke jing per ha bangi ong don bat dam bat sha enga ban batai kham shai kata da bangan chupen pi dikin nuksa mudur ka kati ka diang ke jonga ka don ka klat ka bathli mudur na magata ka bakani ka simpriak ti jonga ka ka shamat ladang atong si shamat ko ha ka klat ka bathli pi ong don dap pin ong don ha ka klat hana lang bu no ka shamat bangat sim ka dabar bangat the ha ka klat ka ni ko ka lashlei pinum ong shu ba ka don pin ong bala dap ko kum ta ka don ke jing per para bangi bat kam biang na makata tang ba sudan nu men si mako u de ban dap a ke jing jongi Paul ka shiti jong uskinong Ephesus ka na ba san de khat ka ba khat pra kong to wat long pi ki ba ki wen de ka wan hade to long pi ki ba dap du men si mako jong Blei para bangi la fi kwa ba ki ni ki ba mi na ka Pentecost ka long ka ba shisha ke jing jong pi pidan kam ban dap du men si mako jong Blei ke ga bangi de ban le para bangi bi ka tien jong Blei ka ai jing mut yangi ka baning kong sliang yo men sim ko jong Blei nganong biang sliang yo men sim ko jong Blei tien jong Blei yonis ka nang ba nyau ka khat ka balai punyo ko ongkum ni ti ha ka sngi ka ba khat do ka sngi ka ba kraw jo ka ji khwai nyam u jisu la yang bo la perta la don no baru ba sngo sliang ai bon wan hanga bon diru jaru bang ngai anga kumbala ong ka jing tho ki wa ba im kin yai tu no na ka do no jong u hendre yakani ukran cha phang men sim yau ba kita ki bangen ha u kin sapriang ki basliang kin yo priang yu men sim ko ka ba ar pihak pan le para banget bi kelong kela ka bamun kam ki apostol nang ka ba ar ka khat lai pu pra ka ong ti upatras ula ya thu aki to pen kela ka bamun badan pen baptis pi webo we ka kriten u Jesus Christ ban yo map ikipam ba pen yo diang ya ke jing ai men sim ko ni hapan kela ka bamun para banget bi ublen Kyrkhu ipi pangakwa men pen kut nama kata da ka to shi de khat jang to ka jing rai ka badan ka kot jing rai jang ka jing rai ka basan spa pa pra kitin ki ba angkum ne ai ba kan long ka jing duai jongi try kum hakas ni Pentecost atu the da ka bor ba ba kraw ban ing do ki pam kum hakading berhem
men sim bakut tuan. Akan ikan long ke jing duai ke jong abat jong pi. Uplay nam ta ke buram jong u. Amen. Tuan yi duai. A tribe ublay kupa jing iba beneng. Nyai ngu ya me ku kan rat bihin. Nam ta kini kapor ke ba me me ai ngi bengilak ban sngap ika ketin ke jong me. Kyrpang kini ke sngi ke bangir kie ka kum ke Pentecost Sunday. Tribe bihin ngawan khmat ke jong me. Ban ai ngu ya me pin kan mau ngil ba ketin jong me. Balang kan rat ke jingwan herjo min sim bakut kan rat. Ke ba mi ke long ku tribe ba me mala weng no ke jing syap ting ba mela ai ke jing slur. Ba mela ai ru ke jing pun ku bor ke senran jong me ai bakanir kan long ke besisha na ke bentan jongi. Lada ngila le sting boros kata ke jing dei jongi bat me map ku try. Ba ngaduai kan rat bihit ba me men sat thmai ke snam ke jong me. Bangilong ke babit pan wan hajan jong me hiken. Pdiang kan rat ke jing duai da ba kan mau sing sin pat ban Kyrkhu yel jong ke Balang. Pat yang hilang baru pan pendai ni ke khubor ha ke donut ke jongi hiken. Pdiang kan rat jing duai mu jisungi pan kini baro. Amen. Nyai ngu yu Blei na kam tau khubor ke ba koridor, ke khubor ke ba donbor, ke ba ngelayo na lau jong usyakri irben ardi lalu. Abni khubor kan yo jakah ke donut ke jongi, ha ke jingmut jeberkhat jongi. Hanya rap yangi bangin long om tang ke ba sngo. Hanrei ke ba pentre kamru ke tin ke jong Blei. Ha ke jing im jongi ke balagasngi. Ublei Kyrkhu ba sor lalu. Ya ke ministry ke jong i, ya ke Balang ke ba ipet ke ba isyakri. Kyrkhu ya ke yeng kasem jong ihi borok we ngila poi syak ba wai jong jing mane ke jing Blei ngini simenta banyak ruai lang ke jing ruai ke ba sanspa khendai phuwe sanspa khendai phuwe tu wan men sim ba khu changa rong hapo ka donut jonga tu pen khu phar ki pop jonga chongsa hapo jonga but hadien juni ke jing ruai sei senan khot iraben arjulu bin pelaj yangi da ki jing Kyrkhu peluai. Tuhan men sembah kut hanga rung hapo gadok nut jonga dopen kun parki pop jonga chong sa hapo jonga amen sim baku jengkular du yasel lah hapo jonga du penshan bor yang abaswai ngan yang ngan yat bat To gini wai no. Ba ke bawai no to aba ke jingai ejung Jesus Christ ke jingai bau Blei pa lem ke jing slong men sim bakut. Terkapat ngilang barat naduk mentasi arta bom jukut ru. Amen.